ngap dan sobai pi ki parlok bi standard ban pe ya ka video hakat channel Hadien ka jingkren bin u Cristiano Ronaldo ya ka lik football ha fran menta sa parlok jong u ubakren po ya ka we ka lik ha Europe Hadien ka jingong u Cristiano Ronaldo baka Saudi Pro League ka khamla ban ya ka lik football ha fran ha ka u Cristiano Ronaldo ulakren ya kini kikitin ha ka por bu lek ban shimenta ha ka global soccer award kabala long ha ubnai January ha kan nong ba Dubai bat menta sa uparlok jong Cristiano Ronaldo u Otavio ubayle kailang bat u Cristiano Ronaldo naka club Al Nassr bat kumju naka Portugal national team u Otavio long baka Saudi Pro League ka khamla sibun ban ya ka Portuguese League lane ka competitive jong ka Saudi Pro League ka khamla sibun ban ya ka competitive jong ka Portuguese League Shushu nakaleng u Otavio long wala ka club Al Nassr kam shomle ban khur ya ka trophy hakre ka samoyel kai ka dang chidap handrai nakaleng ka jongu ula kermen scam ka Al Nassr kan seo khur ya shibun ki trophy hakre ka samoyel kai ka ban sawan te parlok hato pisau kumno halor kan ka jingkren jong une urang le kai ka ri Portugal bad kumju nak club Al Nassr u Otavio hakaba ulong baka Saudi Pro League ka khamla ban ya ka Portuguese hakaba u Otavio ula king poru yakalik kabadon hakari jongu kata yaka Portuguese League te parlok pila ban jubab kat kum ka jikseu jong pi dak ba pi comment hapo ka comments box jong kane ka video te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila seu thu ngin sa kendu hakwai pat ka video khuble shibun